ni ai kublai pi baroh ki parabungit bat ki perlong ki bedan bentalang hagni ke jingseng jungi kum ka balang hagni lumshyiap ke Balang Presbyterian Church bat ni ai ru ke buram show blai ni ai ngo yu namar ba udang penla ngi hadu menta banginyai beteng ya ke ban penlong ngi jingaseng ya ki ba la penpoi si ki yeng sam jong phi lyngba jong ke YouTube channel jong ke balang ni penpau ke jing sungu ru phi na ke benta ki jing duai ki jing Kristian ki jong phi yangi kum ke balang banginang la ban beteng ya ke jing sam ya ke ktien ke jong blai ni aingu yu blai ru hoi namar bakila dan ke ni kalat ke bala pli ban sedang ya ke jing seng ti kum ke balang ru ngidang don preng ke jing perkhat ki jing ya perkhat kum ke komiti balang ke bai dei bat ki jing penbet ke bai dei bat ke ni ka kam te hak ni ka por ngin ni sedang no ini jeseng tungin ya pendam khmat blai ke jing duai ku kpa jungi muhabneng ni aingu eme bomela don kat lam ban ni hak ni ka tayo ke belalit baroh ko wei ni aingu eme nam ta ka ktien jome ke bomela yai hikai mela yai besar ngi kenrat lumba kisngi ki por ki belalit baroh bangilong kum ni namar ke jing don kat bat ke jing yalam ke jome ngi bada try kani ka por tu isnei ban kyrkhu ingi lemba kani ka jingiseng nadu ka basdang hadu ka bawai ke jongka nabangi pa ni kini hteng Jesus Christ amen nginya beteng da ka bangi Jyrwai ke Jingrwai ka balais pa prapo na ka bathamai bat lais pa khandai phunyo na ka bakhamrim a banyo tangu Jisu lakil o yanga ki wan ka ban marwe ngaya lingo hapdeng ki khuslai ngajukwa ya ki jingkemen blahirno ke Jingrwai ke balais pa prapo bat lais pa khnai phunyo na ke bakhamrim lakil o yang akiwan ka bat marway ngayat lengo hap dengki kuslai ngajukwa ya kijeng kemen blahirno abangan yo tang ujisu jeng embon dengan sashem usngi jeng syai tang mau bat uplor ka Bethlehem haki jeng yai per thei sao dong dap daud kajau umat hababe yutil babun ram ya usha penban ngabat aban yo yu Jisu kodor tang ya marwe ngamon ulang tu lili kapentor batilku lap kasyaran anda boy syakari basuk ngan saap haka jengkang landan pa siau tang ujisu kerdapnen
kan sa bliwang bat upay nongwai ngan yaso angel ru kidon hangta jisukor dotang ujisu kan yai long Jingrwai jong Tunginya peteng pat ya ke jingshakri ke jongi ni ke por da kaba nginya pulih na kaktian ke jong blei. Deh kan ni ke por ngan pensngo peteng jongi katuk an ni ke khot na kaktian ke jong blei. Ya ke bala ban syam na ke gospel Matthews ke nong ke besau ke khot ke besau. Na ke siti ke ba Timothy ke nong ke balai ke khot ke bakhan riu. Bat kumjuru na ke kitab ki kam ki apostol ke lenong ke barfo ke khot ke barfo fra. Dengan pulih gini ke khot. Hendrai ule thu badula ong la tho. Bom tang dau kepuhi baun emu briu. Hendrai da ke ketien baroh bala mino na ke sintur ublei. Ngan pulih pat na ke siti ke ba Timothy nong balai ke khot bakhan riu. Kajing tho baroh kalong ka bala persat mensiem da ublei. Bat ka bamentoi ya kajing hikai. Ya kajing seneng. Ya kajing penben. Ya kajing penlien ka baha ka hok. Khnang ba ubriu jong ublei unyo long janai. Habala pendap biang yu u sya kajing le baha baroh. Bat kumtaru ngan pulis na ka kitab ki kam ki apostol ka lenong ka barfo ka dekat ka barfo fra. Ikentian ki boong kumni. Tusumar sifang yaladi bat sifang kata ke kenhuan baroh. Hagabau mensim bakhut ula penlong yafi ki nong syarai. Ban besar ya ka balang ublei. Ya ka bau la thiet da ka snam jong uhi. Tunginya duai. Kukpa jongi ubah beneng. Long bal kyrkhu ka kerteng ka bakhut ka jome. Ni yaro yemi ni ai ka burom lut semi try. Ni aingu yemi kopa bamela penla ingi pat sesisin kum ka balang bangin yo e ni jingiaseng hot lyngba jong ka YouTube channel haki yeng kisam ki jongi ban ni aingu yemi namta ka ktien jomeru ya ka bame penyo ingi lembah kini ki benai ki bala lej baroh mela besai mela pendap ingi kenrat daki ki ba kodor ki ba kenjam sim khnang bangin yo banang san try bubha ni ka poru ni aingu yemi bakum ka balang mela yalam ingi lembah ki jing tenjo ki babon khamtam ha bangi em gini ki sngi ki ba e bakadan gani ka khlam bat ki wei ki jing tenjo re try pedeng kita nilamat ya ka jing donkat ka jing kersian ka jome mela yeng hasanda jungi ya try bat memsim la ino ingi kumbo ongus em debit habanga ya lembah ka them ka sngi ka jing yap ganom septing ka basniu namar me donkat mami bat nga a try bubha gani ka poru Iwan man kerpat yemi tu isnai balong kat lambat iwe piwe na pedeng ki para munget ki yeng ki sam ki jongi we piwe de khot jong ka balang hoat ki balang ru hakkeleng jong ni gari ka ba e jongi bal hakkeleng setlak ka perthai kyrkhu ila ka jong ka balang banginang yo atroy ban yat ye ka ni ka jingyat lanti ha ka ni ka slak hndo kum ki khon ki jongme banyai long ki sakhi ki jongme try bahoy nyo ye ka ban yathu ye ka jingyat ba ka jongme Seki weipat ki para brio. Ba try bangin yoru ya kata kajing start bangin yat hang ni try. Bangin suthu ya kajing don kam jongi ya ketien ka bakhut ka jome. Bakalong ka bakodor hadu kata. Bakhalam ka ketien ka jome try. In long ki brio ki baterkhong. Kum kita ki bom simyo jingbam lani jingbsa. Try tu kyrkhu ya kani ka por haga bangin yo sngo ya ketien ka jome. Tu yalam ila usyakri kenrat. Ulong tang ubriu baduna ndrei try to isnei ban penkop yu de ka bor ka jome baka e ka me kwa yu me thmu yu bon kran khani ka por try kum ka jing besa ka jing bam ba kanjam sim yau pailang u jome try ka ta to isnei ban yalam ilo shakri bon kran na ba ulong tang ubriu try to sngowi kini ka jingkarpat ki jongi na bangi pan kini ek tang Jesus Christ amen.
Tengilai poi pat sikawi ke bynta bat kata kalong bangin yo sngeu ya ke ketien ke jong blei ya ke jingslok na ke ketien ke jong blei te shwa bangin sngap ya ke ketien ke jong blei tongin Jyrwai ya ke Jingrwai ke ba arspa prapulai na ke ba thamai bat arspa khandai vuar na ke ba khamrim Jisu kenrat ya nga yarap klam jing yarap jong me nganyap hami don jing pen im badap yarap yanga atrai. Jisu kenrat yarap klem jing yarap jong me nganyap hame don jing ben badap yarap yang atrai yarap yang atrai yarap yang atrai bangan yo imba melayap yarap yang atrai namar jonga ubreu barem yalakak limela pendem yang alu jong to ben longskem yarap yang atrai yarap yang atrai yarap yang atrai bangan yo im ba melayap yarap yang atrai ben bet yaka ta shu ngamla bonsin ngatomu ban lepa atrai yarap mame yanga yarap yang atrai yarap yang atrai yarap yang atrai bangan yo im ba melayap yarap yang atrai hasla jajong mengan yai dem isnai tuan ben slam ben im ya ubarem yarap yang atrai yarap yang atrai yarap yang atrai bangan yo im ba melayap yarap yang atrai. Sesisen ki parabangit bait bat ki parlok baroh ngai khuble yapi haka kerteng ke badan bortam ke jung trai bat nongtem be jengi Jisu Christ. Aingu ye blei banginang la ban penlong ye gini ke jingiaseng wadladakum ke balang kaladon gani ke jing penbet thmai jung ke sarkar baki ying mani kilala ban ple kat kum ki kendon ki bakala bu sarkar te kum ke balang hangni lumshyiap ngimpat yo ban ple nyindang don pedeng ke jing perkhat sipang gani te kat ba ngimpat yo ban sim ye ke Jingrwai nang ni sikhamat ngidang ye beteng ban penlong ya gani ke Jingiaseng lyngba ke online service te hakani ke por kapang ke bangin ye pet na ke ketien ke jong blei kalong kawin ki ba
kum ki brio ngi sung tho bha langilong Kristan nangimlong ba ngidon kam ya ka jing besa ka man ka sngi ha ka no ka bynta jong ka jing im jongi haba pet ya ki khna puli khamtam ki school ki badan ki lower primary upper primary badan ka secondary education ni i ya kata ka jing sngo thangrang ya ki jing hikai ki bakhlamyo tikana shu lungba ki ni hinru banai ki balalet namar ka jing don jongani ka khlam bachisha ni i bakadon ka jing so terkhong khamtam pedeng ki to le ki bom simyo bha shu ki jing hikai na ka banta ki daw ki babun kata ka long namar ba ublei ula thau yangi ki breu bangi don kam banang san ula thau yangi met bat mensim ngi shu ong kelum rehoj hakani ka met ka jongi ka don ka jingmut jing perkhat ka don ka donut ka don kani ka met ka balong ka kalong ka balong ka do rehlor jong kini ka don ka mensim te hapdeng da ka ktien pareng ka khamsup ki ong bet bau briu ulong spirit mind and body te mind ka thau ya ka donut bat ya ka jingmut jing perkhat te kani ka jing don jong kini ki lai bynta ha ka longren yeng jongi ka don kam ya ka jing besa namar ba ka jing thmu ka jong blei ka long ba ngin san ha ki liang baroh te ka long pat ka jing long jongi ki breu bangi khami i ya ka jing don kam jong ka met kani ka do namar ka dei ka bala bani i kat ba ka jingmut jing perkhat lani ka man jongi lani ka ta ka main lani ka men sem pat ngim da kan mau te hoi namar ka jing don jong ka education ka jing don jong ka jing hikai ni sung thu ba kani ka main ka jongi lani ka jingmut jing perkhat jongi ka don kam jing besa bakum ta ki kemi pa na do banginang khnlung bat ter sa ki school ngiyo ya ka jing besa ka bede bat ka main ka jongi khnang banginang san ka bor perkhat ka bakhat du ka bat ka bakham dan kam ha ka jing syapat ban besa ka dei ka mensim namar ka mensim ka penya ya ka longren yeng jongi brok away ka control maka ya ka jingmut ka control maka ya ka met kat ba ka jing besa pat ya ka mensim bonsin ka long ka baduna tam te utrai jisu ko mangala puli mene na ka gospel Mattheus ka lonong ka basaw ka khot ka basaw wang i ki kentien ba ubriu umla ban im tang do kupu nre da ka wei pa ka wei ka kentien ka bala mi no na ka sintur ka jong blei ka bathau ba umla ban im tang da ka bangi bam mi ka jing bam na ka menta ka met ka jongi nre ngi don kamru ya ka jing bam ba kan jaman sim baru ong baka di ka ktien ka jong blei kata ka jing bam mensim ka bangi ngi don kam te ka jing thmu kalong bangin yo ban san ha ka jing long mensim ka jongi hoi ka sedang nang no ka ni ka jing san ka sedang na ka por ha ka ba la pen kha ba arsien pat yengi ha ka jing long mensim ka ktien blei ka thu shai ba ubreu na do ba la hap na ka pop ulong bayap ha ka jing long mensim udan kani ka mensim baring mensim ka bade hi jong ka met ten rei ka bede bat kata ka mensim pat ka ba long ka ba ten rai tam jong briu umyo ya ka jing im ka ba shisha namar ka pop ten rei ba lapen im yo briu dau try jisu umat ya ka jing kha arsien ka bomot ba lapen im pat ya ka mensim bat kata ka jing pen empat kalong tek kemadang sedang na sedang biang kumi khnlung ibadang syukha kumta kata ka mensim ka don kam ya ka jing besa ya ka ktien ka jong blei khnang ba nyo ban san tu Petrus u weine ki senran ki jong try Jesu wong ha ka sithi jong u baning kong kalong ka baar wong ba kum ki khnlung badang kha tu fin kwa hirir ya ka basngur ka dut ka ba dei mensim khnang ba phinyo san daka sya ka jing pen im tika mensim jongi ka don kam mi ka ni ka jing besa usim David ha ka weine ki sam ukarpat yu blei baun besa ya upat lang jong u
wang tu pen im yala ki breu bat tu kyrkhu yala ka jing yo kanti tu besa ye kiru bat tu ra sejrong ye ki jiunom hadin balayo ye ka jing pen im dan kam se ka jing besa tik kai susu na lor kani ka jing ka ngiyo yu na ka ba kani ka jing besa ngiyo ye ka jing pensan ha ka jing long men sim ka jongi te ko mangala puli mene ka ktin ublei ha ka sithi sigi sau Timothy ka ba ar ka nong ka ba lai ka khot ba khan riu hang tu apostle Paul wong gitu ki kantin ka jing tho baroh ka ba mut ka ktin ublei kalong ka ba la persat men sim do ublei bat ka ba mento ye ka jing hikai ye ka jing sneng ye ka jing penbet ye ka jing penlien ka ba ha ka hok khnang bo breu jong ublei unyo long janai habala pendap biang ye u sya ka jingle babha baroh kata ka de ka jing thau jong ka ktien jong blei bangin yo long ki bajanai sya kata ka jing dap ha ka jingle babha baroh bangin yo long ki briu ki ba ka jing na ka jing em jongi kimi ki jingle babha banlong ka jingkru ya ki weipat ki parabriu ban hakini ka bau tho u apostle Paul sio Timothy i bakidan sau bynta jong kani kajing tei na ka ktinu blei ka wei ka long ba ka ai ngi ka jing hikai bangin yo ya ki ki ban hikai ngi ya kani ka jingim ka baar ka di ka jing sneng na marhaba kum ki briu ngimpat long janai na dong sedong ngidang dei banang penjanai ladi don ki por bangim tip ka babakala ne ka badai bat kumta ngi don kam ye ka jing sneng bat ye ka jing pen ben bat ka balai pat ka dei ka jing pen lien ka ba ha ka hok te ka ne ka jing pen mien ka ba ha ka hok kamla ban suwan kum tu ban im ye ka jing im ka ba hok khlem ka jing pule ya ka ktien jong blei ka ba mot khlem ka jing yo ya ka jing besa teu try jisu wang ru ba haba ngi puli ka ktien ka jong blei ngi yo ka jing besa ngi de banda ktharu eka ngi de banda digest ru eka da ka ba ngi persyang ban suthu eka bat dangila suthu bangin le ru ye ka e ka ba ka ong kam kut tang ha ka bala suthu re dan kam ru ban le ye ka ta ka ba ka ktien blei ka ong teu Matthias ha ka lenong ka ba nyo ka dekhot ka ba arsaw bat arsan ngi kan mau bha ye ka tu ka jingkai jong try jisu bo ong bo briu baro ubay sngo ye ki tien jong u bat ubale ye ki wong ngan tharai u kum briu ubastat ubalate la ka dieng e ye ka yeng jong u halor mausiang kadan kam ya ka jing besa ban bam ye ka tien jong blei bat ru ya ka jing penmlien ban im kat kum ka tien jong blei lani ban le ye ka e ka bangila yo jing kai na ka tien ka jong blei ha ka pharing ni ong theory and practice tengi i bo blei jongi ukwa babro ar kin ye ya kumjo ladang asutip nang ye ka tien jong blei kat bangam le pat kat kum ba ka hikai maka lana e kata ka jing yo jing hikai te lada nga persyang bat ban sule khlam da yo jing hikai ki jing la jonga kinum long ki bapan sngewbha yo blei te hakani ka jing ye kran ka bay de ba ka tin jung blei ngi lap ha ka bible nado ka basdang tersiter hado ka bakun nado basdang ha ba blei ul ai ye ki hukum ki jung u hau brio lyngba jong Moses ka wei ka ba blei u kan tu nado ki kimi ki pa ba ya ki khon ki jong ki kin besa lanikin hikai ya ka tin ka jong blei ha ka kitab Deuteronomy kalenong ka ba riu ngan puli ti khot si khamat kentien gi ba ong kumni ka khot ka ba nyu ban men yai hikai ya ki halaki khun te man kran chifang jong ki haba me shong halayeng bad haba me ya na kalenti bad haba me thiaru bad haba me khiru kata ka de ka hukum ka jong blei ya ki kimi ki pa bat kumjo ru ya ki weipat ki badan banta ha kata ka jing thmu ka jong u ban besa yu pailang jong u
Te hakani ka pateng ka jongi kum ki Kristan ki badan haka balang ki bapule ka Bible ngiyo ban pule daladi ka ketien jong Blei ngiyo ya ka jing besa daga bangi pule daladi nrei ublei ujiet ru ya ki brio ki ban ai hengi ya ka jing besa ka ban kham pentoy lyngba ka jing hikai ya ka ketien ka jong Blei tengi pule haka sithi sike Ephesus kumno bo Apostle Paul wong bo Blei uthong ye ki brio ki ba pher kamot hala ki jong ki jat kam bakin na yu bakin besa ya ka kanhon ka jong Blei khnang bantei ya ka haka sithi sikinong Ephesus kal nong ka basaw ka khot ka bakhat wei tater bat ulathong ye ki wei banong ki apostol bad ye ki wei ki nong yathu lupa bad ki wei ki nongiashim bad ki wei ki nongsiej bad ki nonghikai ya ka ban penjana ya ki khot ya ka jingtrai ka jingshakri tin Blei ya ka ban tei ya ka met Christ kata ka dei ka jing thmu ka jong Blei haba ujiet ya ki brio te ha ka jing besa ya ka jing bam ka bangi bam hamtam ha bangi dang khnung ni don kam you ban yarap ingi ki kimi ki pa jungi lani mano hieng ki yarap ban ai hengi le ki jingbam ki ban tei te kalong kum taru ha ka jing san jungi na ka banta ka jinglong man sim jungi ni don kam bangin besa bangin yo jing besa ngamut na kita ki bo Blei ula penben te u David ha ka wei ka banta ula yo ya kini ka kentin na Blei but baun besa ya upat lang jung but unong ruai sam beketeng asap uyurwai ha ka sam ka ban nyau fra ka khot ka ban nyau wei ya kata ka jing pentrei kam ka jong Blei ya ka jing besa ya ka kanhon jong lyngba jong jingshakri jong Blei u David ngan puli ula jiet ru ya u David u shakri jong but ula sim ya u na kita ki jingker lang brat na ka babuat ikilong kami ki ba ai bun ya kilang kami ki ba ai bun ula walam u ya ka ban besa ya u Jacob upat lang jong bad ya u Israel ka jingyo kanti jong ti kata ka dei ka patan ka bangi i lani ka rukom ka bangi i ha ka rukom u Blei u besa ki brio ka jong ujiet ya ki brio ki ban pendap ya gani ka kam nadu ki por ki ba khamen shwa u Moses ter hadu ki por ki jong sim David ter undala one who try Jisu haba udang dan hakani keslak hendo ula besa ya ki hajar ki patba ki bawan man sngap ya ki jingkren ki jong om tang bo pen khia i ki brio na ki jingpang om tang bo yalap ya ka hima ki jong Blei nre u hikairu ya tho u apostol but ki wei ki nong tho ya gospel bo la hikairu ya ki brio kat haba ula le ban kren ti kadan kajing dawa ya kani hakajuk jongiru ban u Blei hakajing penbe jong u teng u ong ba kini kinong besa kilong kum kinong aplang berat hau Isaya bad u Jeremiah tatar u Blei u penmi ya kini ki kentien nong aplang berat balai nomor unong aplang berat udan ka benta ya ka ban ai jing besa ya kilang berat ti hau Jeremiah kal nong balai de khot bakhat san kidon gini kentien gi boong bo Blei ukren ban ngan ai phi kinong aplang berat ki bakat kum ga dono junga ki ban besa ya phi da ga jing tip bat ga jing shampang kata ka dei kerkom bo Blei ula perkhat lupa kumno bangin nyo jing besa om tamba ngin yaksa hitang daladi ndre Blei ubo iki brio hot kadan pat kejing kidon ki kendon ki bebu lani ki kenja qualifications gila banong bau brio ban besai ketin Blei de banong bakumno kumta te haka probo kanong basfo de khot bar huai kidon gini ki kentien ki bong ki remyang sentur jong ubahok ki besai ki babun ndre ubi uyap namar ke jingkerdo jing shampang kata de gawai na ke jing dawa ya brio bebesai ki bekenjam sim baun im ke jing im ke bahok
Te hoi ngimdei ki bahok lupa. Ngidei ki nong pom ye ki bau blei ula ai ye ka hok ka jong u leng bau try jisu. Bat kumta ngin la ban im ha ka hok. Bat habang yai im ha ka hok kata ka dei ka wei na ka jingbit ban long unong besar ya ka ketien ka jong blei. Te blei open bed ru ya bandan kinong besar ki babiang na kapor si kapor ko mga puli mene na ka city ki Ephesus. Wan kejing betha ya kejing jet ya ki bakum kita. U Apostle Paul haba utho ya ka city jong u sya wei na ki Nongyalam jong ka Balang u Timothy u bolong teman besan ha ka Balang he Ephesus. U Apostle Paul u kentu ya Timothy ba unsim jingkit kli ban jet iki brio ki bala ban hikai lani ban besar ngan puli nadu khot baning kong bat ka baar mami namar kata ku khun junga tepen khlanya ledi ha ka jing ai ka bahu Christ Jisu bat kita ki iru yaki ba melayo sngau nanga deng bon ki sakhi yaki ta ken to men IT ha ki brio yaki bala ban syania ki bala ban hikai yaki weiru. Kadai kani kerukom ke bau blei upen bet ba kani ke jing besar kan beteng tersitar ka balang na ka wei ka pateng si ka wei bakum ta hadu menta kum ki khun kristan bat na pleng jungi ke bampolong kristan ru ngiyo ye kini ki jing hikai bantai ya ka jingem jungi bantai ya ka mensem jungi te kedan ru ke bau blei u ai kum ke jing maham ye kita ki badai ban besar. Hakani ke Bible study ke bangi Jyrwa ka singit hoding ngidang yapet bahaya kata kidon kijing pen syai ki jong try Jisu syapang kita ki brio ki badai ban besar ya ka kanhun ke jong u dengan puli ke gospel Matius ke lenong ke barsau ke dekat ke besausan hadu sau nyu ha ka bau try Jisu ukren syapang kita ki badai ban besar ke ketien. Nabakum ta uno ubolong jingshakri banget bat bastat ye ubo kunra jong u ubo hlor ki bahyeng jong u ya kaban ai haki ya ka jingbam ha ka por ka babiang suk utau shakri ye ubo kunra jong u habo wan u shem bo le kumta sisang o ngapi bon bo ye u hlor ki ik e baroh ki bo dan te ubriu ye ubo blei u labu ban besar ya ka ketien ka jong u udan kata ke jingkit kli ba un ai ye gani ke jingbam badai men sem ha ki brio ki jong blei ha ka por ka babiang ban ai ye ka badai biang ke jingbam ban ai ru ka por ka babiang ban umdei tang bo ai tang sisen ar sin ndrei ubayai minot ban le kumta hadu kata ke jingwan hi jong try Jisu bo try Jisu bo un phai pan ban wan syau ye ki brio ki jong un syam bau dang ye beteng hi ban besar ya ka ketien ki jong blei komong to khot besau pun riu u kanra jong u bau wan un syam bau le kumta de ka khot ka besau punyo ka kren chapang ka jing ai nong ka bakrau ye bakum tau brio sisang ong api bon bo ye u hlor ki ik e baroh ki bau don ti habala besar bahaya ki brio ki jong blei ka e kabami nang ta kami ka jing te ya ka jing em ka jong ki kami ka jing san bat kata ka jing san ka jing te ka kut hai ka thau sei tong nya pe ye ki bynta na ka ketien ka jong blei ki bakran chifang kani ka bakham ko san hi ka dei na ka sithi sigi nong Ephesus ka nong ka basau kitu ki jo ki khot ki bangala puli menne ngan puli ru ye ki bakham serum kitu ka khot ba khatwei ter bangala puli menne te ka khot ka ba khat lai ko ong tat andang in yo poi baroh sekata ka jinglong ka wei ka jinget bat ka jong ka jingtip yo khun blei hadu ka jinglong rang ba ba kata ka dei jing thau bahaba besar ye ki brio jong blei kin san bakin poi sya ke jinglong ka wei ke jingen bakin long
ki batip bha ya ka jingsisha hadu bakilong rang ba bha ki bakanjam sim dan rekam kut tangkata kadon da usai jing thau ubathikna bha hadu hangno bo bleu thau bangin kut wong ha kani ka khot ka bakhat san he ka bakhan riu nau ba kamet baroh ka wei bala punwan dur biang bat bala pendai lang da kata ka ba ka wei ka khot ka ai kad bakum ka jing trai ha ka jing thau ka ba biang jong ka wei ka bynta ka pensan ya kata kamet ya ka bante yeldi ha ka jing yin kata ka dei ka jing teis tersitar hak ban poi se ka thong jong blei bangin poi se kata ka jing ya sriam yu try jisu hoi hak tu khot ka baswa ko ngi kata ka khot ka ba khat sau bukum tang in long shu ki khna ya ki bala pensat kenting bat bala rong no keleng da kal air ki jing kai baroh da ka buit sen shalai ki briu ha ki jing le senti ki bak kat bakum ki buit sneu ki jing kai bakla ndrei da ka bale hok ha ka jing yin nginyo nang san shau ha ki ek baroh u bolong u khli u krisken kata ka dei ka jing thau bangin poi sha kata ka jing srem yo try jisu haki ek baroh te kumangila petru mene ba katu ka ba ni puli mene katu kumno ba ka ktin jong blei kum ka jingbam ka ka jing mi nang ta tenrei ka ba kelum hi ka dei ka ni ka bangi puli mentan te kum ta ha ka jing im jongi kum ki kristan la yo ngilamat ya ka jing pen im ngilanang yo ya ka jing pensan da ka jing pesan ka ktin jong blei bangin poi sya kata ka renyeng ka ba rangba bha ha ka jing long sim bangin sriem yu try jisu bat da kata nginyo longru ki saki ki jong blei ki badan ka jing mentoy yu ki bala bani thu ya ka khubor ba ka jing pen im ha ki weipat ki parabriu namaru bleu kwa baroh ki nyolam ya ka ni ka ju ka jing pen im te ka dan ka jing kentu ba ki tu ya ki bala jet ban long ki nong besa ki dan ka jing kit khli ban ngan pen kut da ki kentien ki bau Petrus ya bau try jisu ula kren khadu ya wai shwa bun kiu shabning laisen lai wat try jisu ong Petrus ba un besa ya ki langbrat lani ki khun langbrat ki jong bat ba un sharai ki tu Petrus ru daulat temen bha la jan bakut kisngi ka jing em jong u tho ya ka sithi jong da kata ka experience ko munong besa ha ka sithi ka baning kong Petrus ka lenong ka besan ka khot ka baning kong hadu ka balai ngan pule ki ni ki kentien hadu ka besau ya ki teman besan ki bah pedeng jumpi namar kata nga kentu ubau para teman besan ken bat usakhi ya kita ki jingsha sitamu Christ bat unong yo bentaru na kata ka borom ya ka ban an sepen pau topin besa ya kata ka kenhun ka jong blei ka bah pedeng jumpi da ka basyarai da ka bale jubor nrei dala ka man sngewbha hi da ka bakhwan mentoy nrei da ka jing sngewla kloi kum ki bale trai khli hlor ki balang nrei da ka ba pelong yeledi ki rukom ya kata ka kenhun te andala pen pau yo nong ap lang brat rangba pinyo pediang ya kata ka pan singat ka borom ka bamsep no kani kadai ka bau Petrus u kentu habau tho kani u tho da ka Jingialam mu mensimu blei ba kita ki badan bynta ha ka jing besa na pedeng kino ki kenhun ki babasa ki nu blei ka wei ka dei ka kenhun jong kinong sharai ki tumen besan te hoi ki don sikino hikai ki don siki apostol ki don kinong Iathuhkhana kumangila puli mena na ka sithi siki Ephesus ni don kata ka jingkit khli na ka menta bangin penmentoy ledi na ka menta bangin yo le trai khli ya ka kenhun ka jong blei na ka menta bangin le don bor nrei bangin long penman ka nuksa hakarukom ka bangi ngi imbat ngi hikai khnang ba kan long ka kyrkhu yo pat lang jong blei dening kong kani ka ktien ka kren yanga ubayang ha kani ka por ban kren yaka
Ban ngalong tang ubriu ubuduna na dong sidong. Ngadon kam ya ke jinghikai ke jong Blei benang penjanai ha kata ke bynta ke bau kwa inga ban pendap ha ke bedai bat ke jing besar. Tu Blei Un airu highway piwe na pedang jungi ke be sngau ya ke ne ke khubor. Bangin nyo ya ke mensim ban besar. Bahawa Blei ulah hikai yengi. Kat kebaladan hangi ya kata ngin besalem haki weipan. Naga bynta ke burom ke jong Blei. Amen. Ni ai khublei ya baroh ki balai benishim beta lyngba jong kani sesisin. Blei Un kyrkhu ya pi batu Blei Un kyrkhu ru ya pi ki parabungit ki balai shim beta hakaban penbiang penbit ya ke recording jong kani ke jingseng nadu ke recording but ke editing hadu bandayo ban upload sya ke YouTube channel jong ka Balang. Tingin apoi sya ka ba kut jong kani ka Jingiaseng ngin ya penwai no da ke bangin Jyrwai ya ke Jingrwai ka ba laispa nyufsau but laispa prapo na ka ba kham thamai. Tlor sngewbha perthai Jisu jonga dekhat lut ki jingedai Jisu jonga. Ka perthai syong basathai klau bakensya tang Jisu basisya Jisu jonga. Tulor sngewbha perthai Jisu jonga dekhat lut ki jing yate Jisu jonga ka perthai syong basa perthai klau bakensya tang Jisu basisya Jisu jonga wat pon mensim jonga Jisu jonga wai no ki jing sngewbha perthai kelap ki mar perthai banjot jing jong ki lengkot kin pendam jing lanot Jisu jonga ku Blei reaching past new Jisu jonga dan no ko jing babreu baryam yanga baroh bangalait ki Balang ki jingbit yu Jisu te ngajit Jisu jonga. Tutungin penwai. Hakabuai no jong kani ke jingshakri ke jongi. To ai bagi jing ai ka badap biang ke jong try but Nongtem be jong Jesus Christ. Ke jingi ba ke jong Blei ukpa. Lambat ke jing slok ke jong mensim bakhuai. Kin syong kerhai lambat ngi. Ban hikai ya ke ketien ke jong mi. Lyngba ki syakri ke jong mi. Bat kirunget ke badan hang ni bat hakeleng setelah ke perthai. Menta badadu halak taru. Amen.